Ka jingi pule ya ka kitab jing penpau, ka wei hadin ka wei kelenong, ni ai kublai bat ngi pliang sung phaya phi baro, ha ka katang uji sukris, shagani ka channel Kasi Gospel Media. Ini penting bani puli biang ya ka kitab jing penpau ka wei hadin ka wei kelenong. Mentang ini puli ha kelenong ka bakhandai syapang ka turuai ka basan kamat ka banglaai kalong. Ki Muslim ha ka jingi thu lupa ka Bible. Jing penpau kelenong bapra ka dekat ka baar nga kwa ban pengkemau yang sa sisien bau Yohanes ha ka jingi thu pau ulai i ki nyo ki angel ki bayang hakmat ublai balaai haki hinyo ki turuai itho ya ki history ki badai ban pendap hagnek pathai ki jingile jong kawai ya kawai ke hima ki history ki jingile ki badai ban pendap ki balong ru ka jingphla ka ba ka Bible ka la kran phashi jimpau kalonong ba pra ka khat ka ba khatlai bat ngala khmi bat ngala so ya wei upukni ka batho ya u angel ha ka Bible pareng ka kran syapang u angel uba her hapdeng ka beneng uda ong da kaktien ka bajam kodet hakitai ki basong halor kata ka khndo namar kita ki weipat ki jing sawa ka turoi jing kita ki lai angel ki ban sa pen sawa ngelade puli ya ki saw tli ki turoi ki blaput ta ki angel na pedeng ki nyo tli ki turoi salai tli ki turoi ki bangin se puli uni u angel uda kran shai ka bomot do weipat u angel uda ong kodet hakitai basong halor kata ka khndo namar kita ki weipat ki jing pen sawa ka turo jing kita ki lai angel ki ban sa pen sawa kini ki lai tli ki turoi ki jing pen sawa ki ban pendap ya ka history hakane ka perthai kilong ki jingja ki bashir khai ya ka bangin se puli jing pempau kelonong bakhandai ka dekat ka bankong bat u angel u basan ulap pen sawa ka bomot ulap put ya ka turoi basan ting ngalai i ya klur balahap na beneng syaka khndo ka batho ya u setan bat ka Bible ka ong laai ha u ya u shabi kata ka liulong ka baklem trai ken mau ba u shabi u tho ya ka jingtep ni ka jing snotho kanuksa ka gospel ka kum Lukas kalanong ka bakhatway ka dekat ka basan poar hababatai syapang ka liulong baklem trai uni unong thokot uong ka liulong baklem trai bottomless pit ka baong hakaktin noy ka jingmut jong ni kaktin kala banwan na kaktin Greek abusus ka bamut ka bajeliw ka bala ban tho ya ka jaka ka basra bom don aa but kabaidi bat kaperthai haswa ban thau ya ka Genesis kolonong ban kong ka dekat ka baar hakani ka jing batai kala ban yade bha bat ka jaka basra jong ka rishyap Arabia saisien long hangni ba uni uklur ubalahap na bneng kenma ba uklur utho ya unong ilam hangni ka jing puli syapang uklur balahap ka tho ya unong ilam babakla laai ya ushabi kata ka liulong ba klam trai ka bamot ki jingkai ki babakla ka jingtep babakla laai ha Muhammad ubalong unong seng ya ka niam Islam lani Muslim Muhammad unong seng ya kaniam Muslim uwan na kari Arab ka Bible ka ong ka liulong baklem trai ka jaka ka bamdon aa ka baklem dur klemdar ka jaka rishyap ka jaka ka basra pla bo yo ya ka khubor lani ya utau shabi jong ka jingtep ka bangi puli farsi ha ka Bible lengba u angel Gabriel ka batho ya u Gabriel ha pokram uni u angel hato udai na oblay ni usaitan ya kabangin sa ipuli bnia jimpau kalanong bakhandai ka dekat ka baar tiu la pli kata ka liulong baklem trai ti ka lalit kiu katdam na kata ka liulong kum katdam ka lawading ka bakraw ti la pendum ya kasngi bad ya kasunbneng na katdam jong kata ka liulong katdam na kata ka liulong ka tho ya ke jikai babakla jong Muhammad ni ki Muslim na ri Arab tila pendum ya kasngi ka tho ba ki sedang ban ka dum ya ka jingshai ka gospel u Jesus Christ ho ngite bakasngi ka ajing shai u Jesus Christ ong kumno ya kalade
Yones kalanong mapra kadkot kabakadar ngalong ujing syai jong ka perthai uniu nong thokot ubatai bat uang kumni ka jihikan jong ka niam Islam ki Muslim kilong shisha kum ka tadam ka bapendum ya ka jing syai da ka bahikai ya ka jihikai ki baya persya ya ka tin ublei da ka bapenlong ya ka sngi thoding ban shim ya ka jaka jong ka sabaton ublei da ka babujuli ya ka Quran ka kot niam jongki ban shim ya ka jaka ka Bible bad yaw Muhammad ban shim ya ka jaka jong u Jisu wat lada le se om kum unong penem handai kum unong itu lupau bakham kraw ban ya ukris jimpapau kalau nama kendai kedkot kebalai bad nakata ketedam la mino kiput halor ka kendo bad haki la ai kabor kum ba kinyang la tham jong ka kendo kidon kabor kinong thokot ki bapau kinyo ya ki Muslim kum kiput uniu nong thokot uang kum ni kum kiput kinong Osman kabamot ki Muslim nari Arab kila tablut ya ka perthai saudong bad om syam ladon ka weiru ko shnong bakin nyat lan tad hadu bakin dapoi hakikan ro jong ka Constantinople kanong ba jong ka Himarum pasyapang mingi kiput ki juan bun kum ka kenhun ban tablut ya ki jingthong ban penjot kum juru ki Muslim ha ka perthai ken mau ba kiput kim ju daj brio Henry ha kani ka kitab jing papau ka bangi puli kini kiput la ai da ka bor kanyang la tham ka bomot ka bi jingkai baba kla ban penjot ya ka perthai jing papau kalano makandai ka dekat ka basau la ong ha ki bakin om pensniu yo plang ka kendo lemni ya ka ek eru ka bajangam lemni ya unoru uding bat kumta tartar hadin ka jingyap jong Muhammad la shimti ya ka jingyalam da Abu Bakar house nam druspa laipo RAD bad ha ka jingyalam jong ya ki Arab sbaro ula penmi ya ka hukum kumno banjok ya ka perthai bad uda penkam ya kini ki kentin haba piele ha ka jingle jong utrai kabumot ublei u ala jong ki Muslim pelat dar yaladi kum kirang klem da kertiang dien ban ai ba ka jingjob jong pi kan ombit snam da ka snam jong ki kenthei ni ki khlong khna penjot ruem ye giding tlai ne ban thang ye ki jaka riu hadam ot ruem ye ki kenja ding so lani ban pensniu ye ki mrat andai tang ya ka ban penyap bat ban bam jimpapau kolonong ka bakhandai ka dukhat ka banyo hadu ka bashpo laai ya ka dur phashi kibriu ki Arab jong ka niam Muslim baki dur joki ki srim kum ki pun ki kulain ki bakre shakathma ki khli jongki ki dan ki pansngat ki khmat kum ki khmat breu ki dan usnyu kum ki kenthai ki bniat jongki ki long kum ki bniat jongki sing nang ta ki dan ka jingida shadam ki trong joki ki bisrim kum ki nyanglar tham bat kum ta tartar ngin se puli bnia kawai hadin kawai habakdo hangni ba ki dur jong kita ki put ki le stream kum ki kula ya ki balakre ya gathma uniu nong thokot wong ka jing tibet ha kar kom shongkulai ka de ka arts bat ka science jong ki Arab ki Muslim ki state kum ki put bat yele kum ki nyanglar tham ki bakloi bansum hakanu kono ka klemat ki balakre bha hadu ka jing nyale labatai halo ka khli jongki kiladon kum ki pansngat ki bay stream ya ka ksiar uniu nong thokot wong menba Muhammad uyu kejat Hamedina house name Duspa RAD bala pediang nengkong ya ukum ukhun sim kajen spong la kelany haswa jong u ban pediang ya kajen spong ka kanrei ban long Musliman kalong kadak ba ki Muslim ki ju spong kumni ka khli jong ki ladon ka pansngat kan mau bakatho ya kajen spong bar ki khmat joki kum ki khmat kibrio kaktin phareng kong their faces were as the faces of man kamumot ki khmat ki bolong ki khmat manchin rang ka thau ya ka jing itman ka dak jong ka manchin rang ne ka khmat shin rang uniu no thokot wong
Kajing Shongkia jong kajing Soskam ha kajing mut jong unong Arab. Kapau shna kata kalong ban pene yautman kaburom jong kaman chenrang. Nang ta labatai ru kapashi ha ka kitab jing pempau kidan ya usnyu ki kentai bat ki beniat jong ki kilalong kum ki jong ki sing. Uniu nong tokot ubatai beruang ki Arab kum ki we ki chenrang kidan ya usnyu ki kentai lani kim jukhap ka jinglong ronar bat kabor ban bam khat ki beniat jong ki kum ki beniat ki sing. Bat kiladon ka jing yada shadem kum ki jing yada shadem nar. Uniu nong tokot uang ka jing yada shadem ka de ka baju penankam hapdeng ki Arab haki sngi jong Muhammad unang seng ya kaniam Islam ni Muslim. Bad hang ne loong ba laai kabor jengki ban prisniu ya ki brio samlai kata kalong haki tedong jongki hoi haki kitab cimpau kalau no bakandai ke dekat ke basandru la kran ya keju balaai haki bakin on penyap no yaki hendrai ba on pen kodit yaki san benai ngin ya khen kani ke san nai kamot ayu kan mau ba kashisngi ka thau ya kashisnam shibnai kadan lai posngi san benai kalong shispa san posngi lane shispa san posnam nama ka kitab jingkhan kalau no bakhat saw ka dekat balai saw Ezekiel kalau no basaw ka dekat ke bandrio ka Bible ha ka jingi tu lupa ba Quran ya ki parsi kan mau ba kashisngi ka yang ya kashisnam kata ka de ke ka banga kwa ban ong kini ke san benai ki thau ya ki shispa san posnam kumno bala pendap tek uniu nong tokot wang kisan benai lani chispa san posnam kilaja nado ujolai apnyo torek josnam shejar aspa knai phundai hadu ujolai apnyo torek shejar sospa sau phundai kani kalade kapo jong ka jingle baklam sange apdeng kinong torki kabomot ki balalong muslim bat ka himarom ba shaphang bingi kaba kanong ba jongka kade ka Constantinople ya kabala te do patsha Constantine Henry Titus kabomot kini ki Muslim kim shem lala job tat hadu kasnam sheja sospa sao phokundai chimpapau kalonom bakhandai ke dekat ke banyo bat kiladon usim halor jangki oba uangel kata kaliulong baklam try katho ya usatan oba ka keteng jong u ha ke Hebrew kalong Abaddon bat ha ka Greek udon ka keteng Apollyon tong ni pli ke jing pata jong de nong tho yaus im jo ki la khat o angel jang ka liulong baklam try o angel la tho jing bot yo nong ra khobor o shakri la kalong ya ka babha ne basniu o angel jang ka liulong baklam try o la ban long o shakri khendu jong kaniam Muhammadism ki Muslim ka kerteng haktin Hebrew Abaddon ka bomot unong penjat haktin Greek Apollyon uta bawat benia ni penjat kumjuru kaniam Muslim ha kajinglam jong Muhammad gi julong kumta ha kajinget jongki kumbalaong bau Muhammad ulong unong seng ya kaniam Muslim wan nakari Arab kaliulong baklam try kabaka Bible ka kran phashi ka jaka ka bashra ka rishyap ka jaka bamdon e kumbau la phla bo yo ya ka khobor ushabi ka jingtip langba u angel ka bangi suthu ude usaitan ngakwa ban pengkot ayu baka Bible kadon ban ong Galatia kalau nong menkong kadukhat bapra Henry lada mangi laneu angel na meneng ye thu khana hapi ya kanu ka gospel ka baper na ka bang le thu khana hapi to ai ba unong obala temno kajika jo kaniam Muslim kidon shibun kiba persya katkum kajika jo ka Bible ngitip bakamde bawan no angel jo kajishai Henry kawan na usaitan hi to ai ba ble un kurkhu ye phi ibai puwei na kamta brum jumble amen nginge scam baki khubor kilong ki bashai to ai ba ublei un kurkhu ye phi baro snobha banai bud dien ni khubor na kani ka channel snobha ru ban subscribe kendang ba finyo ya ki notification ne gi ching pentem nada fidan ki no gi jing kili snobha ban text ha ki comment section na kabenta ka buram ublei amen